Te dei tang nga kwah ban ong ïa phi, lada ngim pat don kum kata ka judgment sim. That is why if we don't have the Spirit yet, wat khmih lynti na ei na u Jisu. Do not expect anything from Jesus. Phi bud namar ba u dei u Jisu. You follow him because he is Jesus. Phi bud ïa u namar ba u ïeit palat ïa phi. Follow him because he loves you dearly. Wat bud ïa u ban ïoh ei ei. Don't follow him for anything in return. Te dei tang lada phi don ïa ka sap ka talent, phi don ïa ka jinglah, wat ong ba tip ngan ïoh kumno, kaei ka future jong nga. Ka Ruth ka khlem pyrkhat ïa ka future ka jong ka. So don't think of your future saying, "I have the skills, I have the talent, but nothing is there in my future." Unlike a Ruth, who did not think. Bun ma ki briew kiba don ha ka pyrthei mynta, kiba rwai jingrwai pyrthei, ki dei kiba rwai kiba sdang na ïing mane. There are many singers you'll find around who had first started in the initial days from the church. Kwah ban ong ïa phi, phi sdang na ïing mane, wat mih na ïing mane ban leit sha pyrthei. If you have started from the church, don't leave the church and go out in the world and start again. Nga i sha ki briew pyrthei em ki long die hard haduh katta katta. And we have seen that people of the world are so passionate.